Halo penonton, welcome back episode ng YouTube channel juga manta kasi nga don hang ni hasnong jungi hasnong umkiang hajan yo umkiang bai ba ngali iban sim dawai gastric na ni iba ar suja bang kho i ba rimon suja iba syong masa hasnong jungi hasnong umkiang hajan yo i ai dawai hang ni jaka haying jong i ai kan ni jaka ai dawai ti bai ba ngani tu ipin ro bang yo bandi ang ni dawai gastric jong ni iba kanu kaya rap bahaya nga bai ba mentang am la ban set hala dehi nga ko ban itu lem ni phi bum patip bat i phi ban tip ba long tang ji par mau ndai ya ki bum patip nga ko ban itu lem ni phi na ma phi ru phin yo jing rap kum ba yo manga nga la sing yo bor pha no banga di ya ne ga dawai gastric jo ni ba pai ba nga itu phi ba ini ba i ai dawai gastric i ai dawai kum to ki ba su jendong ki ai dawai khing so pet ro kabun jai ba kaba jerngam kaba sau kaba li mat kaba yong ka khing sopet kalong kaba bun jai ba ndrei ini ba ila ban tiblut barok kini ki dawai khing sopet sibun ba kibru wal yo jingra ba na i pai menta sibun ba gini kibru ban ban sim dawai ni ba pai ki jing daga lain ki shong daga lain ki ap daga lain na man yo dawai pai kira lagi khun ki jong ki badang rit man sim dawai khing sopet kumta yangi barang ba ro sim dawai liver sim dawai gastric don ro ki ba shong mau hagi po ki khalai jong ki hakini kumturu ini ba ai dawai man pan hap tagi mau ladang shong mau hak po jong iro ini ba ila ban ai dawai pan hap tagi mau kham tam ga jing pang su jendong laga jur kan nuru nre kadawai jong ni ba katri kam ha kala pan hap ni tagi mau ibdan ha gamet jong ni kumju ngani thui phi bai ba ni ba nadu bang anti dawai hai ngasu yo bor ba kum tangam la ban sat hala de bai ba nga ko ban thu lam nya phi na phi yo tip la phi ru phi yo jing rap da phi ton kam ban wat dawai kam tam ha pang masitom ini iba i ai dawai jaundice ru kadawai jaundice ru i ai bat kadawai khin sopet ru i ai kadawai gastric ru i ai kadawai liver ru i ai bat om tang kita henry kijing pang piles ki bagi doktor ki syam jing ya bawan sumari kijing pang piles bat kijing pang piles ru idon kadawai tang da kadawai ka bagi ai lani khambat i ai ba kibriu ki di ki yo khia yo jing koi no ta pai ba ngani thui pi kham tam sibun ba na pning jongi kungi khasi mo sibun ba na pning jongi ngi la late she ki doktor ki ong o ban operation ban ot mo ban operation kham tam habdan piles ndrei hai ni ba tang nei nei dawai i ai hila ban yo ji bang khia te pai ba ngai thui phi lada phi like kor kum to be ong jing pang like kor phi so thu em like kor bala like kor kumbang i khot i jen rot mo kum to like shing ba kedia shing mo pai ba lada kedia shing ro ini ba I don kadawai ban pen join biang yang shing lada phi don ki jing pang ha kamet ujung phi kham tam kum ki jing pang paralyze ro ini ba I don kadawai kajing pang paralyze kalong ba ba man sumar ndai hai ni ba I don kadawai ba ubleu la kar pang hi ta sap atalan ban yarap yangi ki brio te pai ba ngani thui phi ini ba I ai ya kajing pang wat kham tam ha bangi tip kum bangi khasi penar ngi tip ba kajing pang ngat kembat kum to mo su ngat kembat kumangi ong sini pang to kra mo ngat kembat kum to ini ba I ai dawai bagi yo jipeng khia lada ni pang jenrot kum to gi jenrot ising kithit ini ba I ai dawai da kadawai tang da bor jong kadawai lam peng khia om non kam ban kenya ban krem ne ban ayo ndrei tang da kadawai hi ini ba I ai kabau beli ubal ai kerpang hi kita kasap katalan ban yarap ya ki briu ki bapang
Shibun ba kasap bau bleu ai hangi barongi wei pe wei ngi don la kajong kasap bau bleu ai don ka bau bleu ai hangi bangin la ban nang bha ban shat don ka bau bleu ai hangi bangin nang bha ban ruai don kasap bau bleu ai hangi bangin nang bha ban tre don pat ka bau bleu ai hangi bangin nang bha ban la kai football don ro na pening jungi ki bau bleu ai hangi bangin long kita kiriu shampang kum uni ba bau bleu lai kerpang i kata kasap katalan kata kasap kapong ban ai dawai kembat nai kembat ibana khalau ban ai jingrap ya ki pai ba pang ba shitom kini ki dawai ki ba ini ba idon kalong ka ba hatam no kata kalong ba fresh ba mat kilong ki ba bha adu kata pai ba nga ngani thu epi bun sin haba ngasem banga don cimpang gastrik ngalawat idawai si doktor sini setai ngam yo jingrap re nuduk banga sim dawai nani ba ngalaya je pengkia ngalaya jingrap adu kata pai ba ngasem aingu ban aingu yo blei ba blei ula bu kum kini kiriu kibriu kiba jarap yangi kibriu kiba shem sitom haba pang kam tam ngisang thu abagai pang ngisang sitom ngisang janjar ba Henry menta haba ublel ai kasap gerpang na ini ba ngising yo bor shibun pai ba ngai tu pi ni ba la sumar bri tang menta Henry la de bun te feus nem menta la shagal lai feus nem lai pesan nem masa feus nem mo tharai ini ba ela ai kembat kum ni bun ma gi bru ga ya pengkia ni ba pai kini gi dawai ro bai shit hi pai isna hi kini gi dawai shit hi kanu mo ne ka jing sinai ni dawai ro ka bampor ba ban shit ban theu bien pa bien khanang ban biang bha pai ba ini ba kani ka jaka ba yai dawai pai ba pai sakhi dagi khamat ki jong pai ba pai yang ni nani thu epi ba ki dawai ki ba ini ba ai kalong ka ba do kata ngani thu epi pai ba pai kini ki bru kala jing de lain nga hamar wei halade ngam la ban sat halade nga ka ban ni thu lem ye ki wei ki bom patip ndai yak tu bal tip pa wat se wei ndai tang ka chipru mau epi ndai ye ki bom patip nga ka ban ni thu lem ye pi khana ma phin la ban wan syakani ka jaka ban yo jing rap kam tam jing pang mau ke jing pang su jin dong kalong ke jing pang ga khor ba ga ba Henry ke ba shitom ba Henry la dai fi wan mar sim do bai ha ini ba pinyo jing koi pinyo jing koi da ga pidi ya kini ga bai jong ne ba te pai ba kum ta na ko ba ni thu pi khu le shibun ngam dong kitin shibun man pasnga pi tangini kitin khndiat nga ko ba ni thu lem ni pi ya ke ga banga siam nga ko pi ru pin siam pai ba ngam ko ban sat tang ha de pai ba nga ngani thu ipi pai ba khanang ma phiru phin yo jing rap kumba yo jing rap manga pai ba kino ki bakwa wan shini shinong jing shinong kyang hang ni hajan yu kyang ini ba idon tela don manum no ki bakwa wan sim khambat phila wan hang ni shinong jing shinong kyang takum ta khoble shibun sobai share like subscribe